Ka Ryntathiang Foundation ke bolong ke terus jong ke dorbar kur Ryntathiang hadian bakalayo aban kener yaki keti da ke Noh Synniang saka all meglea Asha Union haka apsa trik ujumang mentak sengi ke apnu trik ujumang pat hapo ke jingelang iba bantai Ryntathiang Managing Director rengkat bat kidikot ikong Preskila Ryntathiang Treasurer ba Richard Ryntathiang Executive Member lemru bat iba wankit Ryntathiang ibolong inong mikmat nakisam lakur kilayar banyak kenduk kerpang yaki kur Ryntathiang ibatrekum ki Asha haka kisantli ki area kata hanong Leo Mairang Nong Klau bat Kinshi kibahap apo ki CC PHC bat SC hakisnong ki bapher kajing temu kalong ban Aimin Siem ya kini ki Asha hakakam baki trei bat Shakri khamtam hakini kisngi ki bayale ban rat ningkhong ya kaklam covid khat khandai nakaleng ka Ryntathiang Foundation hakani kisngi kalasam ya ki PPE ki glove ki mask N95 ki surgical mask bat ki we de ki jingerap katkum ki jingla ka terus nakaleng jong ka Ryntathiang Foundation yuanra ya kajing khlei kerpang ya baro kinong tray jang kakot kakya kibadan kabanta kajingkit kli bantray banyarap hakabakum gani kapor jang kajingele presya ban penduna yani ban pendu ya ni kanyang pang covid arja kakandai kabang itiap kum Ryntathiang Foundation nilala ya kaban ya lenti da kajing kersan jang kadar bakur Ryntathiang hi parakawai ban gisngumo isya ka dor bakur Ryntathiang kajongi limba kajing alam limba kajing betul nanti kajing presiden rong ba jang kadar bakul kajing ni obe alam ingi pada bapen ilanti ingi kumno bangin perkhat laning mudder laning connecti tangila kajing prakul de bangin phairu ke imlang salang bat kane kajing mut kala pela ingi kum ka Ryntathiang Foundation ka baging yo ha kane kas arsotrek mentau benai bagi yo ban sam ya kajing Noh Synniang kajing watla kalong kabaret saka all meklea Asha Union bat kane nilai kran bat ki kalong bakin penpoi kita ki Asha ki badan kam mangi sngutho bangin mla ban yarap ya baro ki Asha ki badan kam mekhlaya ka jungi namar ki dan haduk ka 100,000 tam ki Asha te ka boju namar kalong sal lendat ka bor jong ka jingla ka jungi kum ka kor mangi sngutho ba ka kor ka jungi kam de ka kor ka ba bit ka ba am de ki de ka kor badan kam sem ban tray ban yarap ya ki badan kam namar kata hadin bang ayo ban yarap ya ka all mekhlaya Asha Union iwan manta kasngi bat nilek keleng ki jaka manta kasngi ya kabangan samro ya kini ki PPE ki gloves ki mask bat kiwi de ki jondan kam nakumta ki Asha ki badai na kaparakur ki parajat ki jongi ban sami ki bakin long ki balapun kre nakumta ka jong tray ka jong ki ngi sungtho baki don ki jaka ki bam patpoi kini ki corona patpoi ni kalong peman ka jipun kre nam tajuki awat kum Ryntathiang Foundation idan kajing snodiaw khandiat namar balai bangimla ya kaban kinerlot da kiti kejongi ya ki Asha ki badan kisnang kitaw ni snotho ni dan kajing snodiaw namar bangi ai tangi parakur kejongi kat bai kiwe pat ngim ai hakajuk ka blok hakajuk ka area handai namar bangi ilang tangka kor kabaret ni persang ban ai shwai le kejongi kor hadin bangila ya ban ai ya ka union ningi kermen bak ngin sala ya ka banang ya beteng ya sangti kejongi banang kener susu saki weipat ki badan kam ya ka jingira bat kanel ese kanong kanuk saro baki weiru ki parakur ki prajat baki nyami syakmat hakmakum kana kapor om tang ki kur ki jat ne wat ki balang wani ki hunyam ki la bande kata da ka baki ni snok tilang hakmakum kana kapor ban ya lang ban ya khonlang penduk pendam ya kana ka kinyang Jepang COVID-19 ka bangi jutem namar kata kum Ryntathiang Foundation ikitbok ruang ya baro ki parakur ki jongi ki batrai kum ki Asha ya syakmat trai ya ka kam ko jongpi waddo masem midon lam ka pati kum ka kori baro ko ni kersan ya pi hakano kono ka jingi sam bat ka jingi kudu kudu lawan mentak singi ladu nanong kleo lawan ai masem ki Asha ki jongi ladu nanong kleo na limer na po normai ki bahap haki nadu moblay bat kiwi ki jaka mairang bat mentang idon hakane rangkat begini ki Asha ki jungi ki badai nakane ka Kinshi area idon rangkat begini ki Asha ki jungi mentang ne apa Kinshi area ki batrai hakane ka hakko ka jengpet jang ka Kinshi PSC bat ni selek yang sakiwepet ki jaka bangin yo ya ka banyarap ka kum kani kum kini ki jingrap ki jungi yala ki jungi parakur ki parajat ki jungi nama kata ngidon hangne mata bat ngisal lek yang sakwe per kijaka bat kane kamdi ka jingkot ka jungi ya kane ka jing ai ka jungi ya ki Asha ningi na ya beteng ru na koi ka por om tangi ki Asha
le ki wairo ki parakor ki parajat da kim de ki parakor ki jongiru la da ki don hap deng ka jing e ka ba pia kendo pila ban tip sangi ka kurun changilang balakloi kum ka Ryntathiang Foundation ban knek silang nge fi ban lang ka umjer ya ka jing don kam ka jong fi de nama ka tangi pha e ka ne ka kubor long ki bala lo dan pentet ini ha ka fi dan hap deng ki jing e ha ki jing ki sam ha ki jing e kendo ka jong fi ha ka na ka benta jong ka jing em ka jong fi. Guidance for early diagnosis and early treatment. The group tested positive for COVID and have symptoms. You have tested positive for COVID and have some of the following symptoms: fever, sore throat, body aches, diarrhea, loss of taste or smell, dry cough. Here is what you must do. Take the following precautions. Stay at home, wear a mask and maintain distance from other family members. Drink a lot of warm water and other fluids like soup and juices. Do steam inhalation. Do proning if oxygen saturation is below 94%. Eat nutritious food. Medicines you must take. Number 1. Paracetamol if you have fever. 2. Ivermectin. Dosage: take tablet with or after food for 5 days. Adults 12 mg tablet once a day. Children 6 to 12 years of age 6 mg tablet once a day. 3. Vitamin C. Dosage: take tablet after food for 10 days. Adults 500 mg tablet twice a day. Children 6 to 12 years of age 500 mg tablet once a day. 4. Antibiotics may be added as prescribed by the consulting doctor. What to monitor? Monitor fever using a thermometer and oxygen level using a pulse oximeter 4 times a day. Consult your doctor or call 14410 if your oxygen level drops below 94% or if you have trouble breathing. Issued by Department of Health and Family Welfare, Government of Meghalaya.